kane ka por nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam Jisu Khrist uba long Nongpynim jong ngi. Kyrpang ruh na ka bynta ki paralok, ki subscriber jong kane ka channel NTRC ha ka YouTube. Bad ha kane ka por nga don ha kane ka khyllipmat ïa kaban ïasam na ka ktien ka jong U Blei. Bad ka bynta kaba nga kwah ban kren ba kan long kum ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi iwei pa iwei, ka long na ka bynta jong ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 28 haduh ka dkhot kaba 30. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Ynda kumta u Petros u la ong, Ha khmih, ngi la ïehnoh ïa kiei kiei baroh bad ngi la bud ïa me. U te u la ong ha ki, Shisha nga ong ha phi, ym don uba la ïehnoh ïa ka ïing, lane ki kmie ki kpa, lane ki hynmen hynriew, lane ïa ka tnga, lane ki khun, na ka bynta ka hima U Blei, uban ym ïoh diang bun shah ïa kata ha kane ka pyrthei sngi, bad ha kata ka pyrthei kaban sa wan, ka jingim bymjukut te. Ka bynta kaba nga kwah ban kren ha kane ka por ka long ka jingkyrkhu ban bud ïa U Trai. Don lehse na pdeng jong phi kiba peit ïa kane ka jingkren, phi la bud ïa U Trai la bun bun snem. Don na pdeng jong phi, phi dang dei kita kiba dang bud dang shen ïa U Trai. Don lehse na pdeng jong phi, hapdeng ka jingbud ka jong phi ïa U Trai, lane ha kata ka lynti kaba phi bud ïa U Trai, phi ïashem shibun kiei kiei ha ka jingim. Teng teng phi sngew duh bor, teng teng phi sngew thait, teng teng phi sngew lwait ha kata ka jingïaid lynti. Lehse don na pdeng jong phi ruh kiba peit ïa kane ka channel bad ïa kane ka jingkren, phim pat shim la shim ïa u sienjam ïa kaban bud ïa U Trai Jisu ha ka jingim. Hynrei nga ngeit lyngba kane ka khubor kaba ngan pynsngew sha phi, phin shim ruh ïa u sienjam ban bud ïa U Trai, namar ka don ka jingkyrkhu ban bud ïa U Trai Jisu. Kine ki kyntien kiba nga la pule na kane ka Gospel ka jong u Lukas ha ka lynnong kaba 18 bad ka dkhot kaba 28, kine ki kyntien kiba u Petros u buh kum ka jingkylli ha U Trai. Bad ynda ba u Petros u la ïohsngew ïa ka jingkren ka jong u Jisu bad u samla ba u riewspah, ynda ba u la ïohsngew ïa ka sentence kaba u Jisu u ong, kaba kham jem ïa ka ut ban bsut lyngba u thliew thyrnia ban ïa u riewspah ban bsut ha ka hima ki bneng. Ki don ki synran ki jong u Jisu kiba ong, haba kumta uei uba lah ban ïoh lait im? Bad u Petros u buh ïa la ka jong ka kyntien ban kylli ïa U Trai. Bad ka kyntien kaba u Petros u ong, Trai, ngi la ïehnoh ïa kiei kiei baroh bad ba ngin bud ïa me. Aïu ngin ïoh, lane kaei ka bainong kaba ngi ngin ïoh? Nga don lai tylli ki bynta katkum kine ki dkhot kiba nga la pule. Ha kata ka jingbud ïa U Trai kaba nyngkong, ngi hap ban ïehnoh ïa kiei kiei kiba ngi sngewtynnat lane kiei kiei kiba ngi ïeit. Haba ngi peit ïa ka jingim ka jong u Petros, u dei u briew uba ïeit bha ïa ka kam khwai dohkha. Haba ngi peit ïa kaba u Jisu u khot ïa u ba un bud ïa u Jisu ha ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong ba 4 ka dkhot ba 22, ha ka khyllipmat kaba u Jisu u khot ïa ki kynthup ïa u Petros, u Simon, u Andrew, u Ïoannis, ki dang don ha rud jong ka duriaw Galilea. Bad ha kane ka rud duriaw ki im da kaba ki tong dohkha. Bad na kata ka daw kaba pynlong ïa u Petros ban ong, Trai, nga la ïehnoh ïa kiei kiei baroh. U ong, ngi la ïehnoh ïa kiei kiei baroh ba ngin bud ïa me. Ngi la ïehnoh ïa ka kam kaba ngi ju im jakpoh. Ngi la ïehnoh ïa kata ka kam kaba ngi ju sngewtynnat eh ban leh, bad ba ngin bud ïa me. Paralok ba ïeit, ha ka jingbud ïa U Trai, Ngi donkam ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh. Kiei kita kiba U Jisu u mut ban ong hangne? Lada ngin peit ïa kine ki bynta, ngi ïa U Jisu u pyndonkam da kaba ong u briew ba bud ïa U Trai u hap ban ïehnoh ïa ka ïing. Nangta u ong uba bud ïa U Trai u hap ban ïehnoh ïa ka kam ka jam kaba u ju sngewtynnat, ïa ki dkhot jong ka ïing ka sem. Bad kawei kaba ngi hap ban sngewthuh na kane ka bynta, U Jisu um shym la hikai ba ngin isih. U Jisu um hikai ïa ngi ba ngin shun. U Jisu um shym la hikai ïa ngi da kawei pat ka rukom. Hynrei ka jingmut ha kine ki bynta kiba ngi la pule ka long, haba bud ïa U Trai ngi hap ban buh ïa U Trai ha khmat, hashwa ban ïa kiei kiei baroh. Lane kita kiba ngi ju sngewtynnat, lane kita kiba ngi ju ïeit eh, kita kiba la long noh ki ding pynkiang ïa ngi ban bud ïa U Trai, ïa kita ngi hap ban ïehnoh. Bad ngi ïohi hangne ba U Jisu u kren sha u Petros ïa kine ki bynta. U ong hap ban ïehnoh ïa ka ïing, hap ban ïehnoh ïa kita ki dkhot jong ka ïing, hap ban ïehnoh ïa kita ka kam kaba u trei ban bud ïa U Trai. Nga kynmaw ha ki por jong ka jinglong khynnah jong nga, ha ka por kaba nga dang pule ha ki skul kiba dang kham rit, ha ki klas kiba dang kham rit. Kum u khynnah skul nga ju khmih lynti bad nga ju ap ïa ka por lano ngan ïoh shuti ban leit phai noh sha la ka jong ka ïing, lane sha la shnong, sha la ïing, sha la sem. Namar ka don ha kata ka jingïeit ïa la ka jong ka ïing. Ka don ha kata ka jingsngewjuh, ka jingsngewtynnat ïa la ka jong ka ïing. Ynda la poi ha la ka jong ka shnong, ha la ïing, ha la sem, ngi ju sngewtynnat ban leh shibun kiei kiei namar ka don kata ka jingïeit ïa ka ïing ka sem. Hynrei ynda haba nga la sdang ban jam ïa u sienjam ban bud ïa U Trai, wat ïa kata kaba nga ïeit eh ruh nga hap ban jngai. Kata ka dei ka jingmut kaba U Jisu u kren. Wat haba U Jisu u kren shaphang ban ïehnoh ïa ki hynmen hynriew, kmie bad ki kpa, u tnga lane ki khun, na ka bynta U Trai, U Jisu u mut ban ong ba ngi hap ban distance na kita ki briew, lane pynjngai na kita ki briew ki bym don ka passion na ka bynta ka hima ka jong U Blei. Lane hap ban jngai na ki haba U Blei u khot ïa ngi ban leit sha kano kano ka jaka na ka bynta ka kyrteng ka jong u. Lada U Blei u khot ïa ngi sha kano kano ka lyngkha ïa kaba ngin leit ban bet ban ot na ka bynta ka hima ka jong U Blei. Namar ha kito ki por ki jong u Petros, u Andrew, ha ki por ki jong ki synran ki jong U Jisu, kiba ha ïing ba sem jong kine hi ki synran ki jong U Jisu, ki don ka jingpyrshah ïa ka gospel, ki don ka jingpyrshah ïa U Khrist, ki don ka jingpyrshah ïa kata ka jingpynim kaba ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Kim shym la ngeit, bun na pdeng jong ki kim shym la ngeit ba U Jisu u long U Messiah. Te ynda ba ki la shim ïa u sienjam ban bud ïa U Jisu, wat ïa kita kiba ha ïing ba sem ki bym shym la don ïa kata ka dohnud ban ngeit ha U Jisu, wat na kita U Jisu u hikai ïa ki synran jong u ba kin distance lane ba kin pynjngai ïa lade na ki. Bad ngi ïohi ha kane ka bynta ruh ba U Jisu u kren bad u ong kumno ha ka dkhot kaba 30. Ngan pule ha ka dkhot kaba 30. Ka ong, u ban ym ïoh pdiang bun shah ïa kata ha ka pyrthei sngi. Phi, u Petros haba u la kylli, u ong, Trai, ngi la ïehnoh ïa kiei kiei baroh bad ba ngin bud ïa me, aïu Trai ngin ïoh? U Jisu u ong, uta uba bud ïa nga un ïoh pdiang shibun shah ha kane ka pyrthei sngi. Phi, ka bynta kaba ar kaba ngi lah ban ïohi hangne ka long, haba bud ïa U Trai ka don ka jingsumar bad ka jingkyrkhu. Haba bud ïa U Trai ha kane ka pyrthei sngi kaba ngi im, ka don ka jingsumar na U Trai, ka don ka jingkyrkhu ruh na U Trai. Don na pdeng jong phi ki paralok kiba peit ïa kane ka khubor. Lehse phi don na pdeng ka jingsngewthait ïan ha kata ka jingïaid lynti ban bud ïa U Trai. Na ki jingïashem kiba har rukom kiba phi ïakynduh, Lah ban dei ka jingkyrduh, lah ban dei ka jingshitom, lah ban dei kano kano ka jingïashem kaba phi ïashem. Hynrei nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ha kane ka khyllipmat ka long, kynmaw haba phi bud ïa U Trai naduh ka dohnud baroh, ka don ka jingkyrkhu, ka don ka jingsumar, ka don ka jingïakynduh kaba kyrpang kaba na U Trai ha ka jingim ka jong phi. Bad u Petros ha ka por kaba U Jisu u la jubab ïa u, bad ha ka por kaba U Jisu u la pynpaw ba u ong, un ïoh pdiang, uta uba bud ïa nga un ïoh pdiang shibun shah. Ha kawei pat ka gospel, ka gospel u Mathaios, ka gospel u Markos, ïa kane ka bynta la buh ïa ka kyntien kaba ong un ïoh pdiang 100 shah. Bad u Petros u kyndit, bad ka la pynlong ïa u ba un sngap jar haba u la ïohsngew ïa kane ka kyntien kaba U Jisu u la ong ha u, ba un ïoh pdiang 100 shah lane bun shah. Kynmaw, haba ngi buh ïa kata ka jingkular ba ngin ngeit ha U Jisu naduh ka dohnud baroh, haba ngi aiti ïa la ka jong ka jingim sha U Trai, kynmaw ko ki paralok ba ïeit, U Trai u tip ban sumar bad ban kyrkhu ïa phi ha kane ka sla pyrthei. Balei ba U Jisu u ong ba ngin ïoh pdiang 100 shah lane ba ngin ïoh pdiang bun shah? Namar ka khyllipmat kaba ngi long ki nongbud ki jong U Khrist la pynïasoh lang ïa ngi bad kata ka longïing kaba heh, ka longïing ka jong U Blei. Ym shuh ka tang kata ka longïing jong ngi ha kane ka pyrthei, hynrei ka longïing ka jong U Blei. Na kata ka daw ngi ïoh pdiang shibun shah, ngi ïoh pdiang 100 shah. Ngi don shibun ki hynmen, ngi don shibun ki para ki bym dei shuh ba la kha na ka snam jong i mei bad jong i pa jong ngi, hynrei ki dei ki hynmen bad ki para kiba la pynim na ka snam ka jong U Jisu Khrist. Na kata ka daw ngi ïoh pdiang shibun shah ki dkhot jong ka longïing, shibun shah kita ki hynmen bad ki para kiba kynja mynsiem ha ka longïing ka jong U Khrist. Ba lada ngin phai sha kawei pat ka bynta ban ong hato ngin ïoh shibun shah ha kaba ïadei bad ka ïing, nga lah ban ong hooid, ka daw ka long ba ka ïing kaba U Jisu u pynkhreh na ka bynta jong ngi ka dei ka ïing shongneh kaba long ka bneng keiñ. Na kata ka daw paralok ba ïeit, ki para bangeit kiba peit ïa kane ka khubor, nga don ïa ka ban ai mynsiem ïa phi. Kynmaw haba phi bud ïa U Trai, ka don ka jingkyrkhu, ka don ruh ka jingsumar na U Trai. Ka bynta kaba lai, haba bud ïa U Trai Jisu, U Blei un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut kaba long ka hima ki bneng. Ha kato hi kajuh ka bynta ka dkhot kaba 30, U Jisu u ong, uta uba bud ïa nga un ïoh pdiang shibun shah ha kane ka pyrthei sngi bad ha kata ka pyrthei kaban sa wan, kaba long ka jingim bymjukut de. Kane kaba kren shaphang ka bneng. Na kata ka daw, to ngin sngewkmen ha ka mynsiem haba ngi bud ïa U Trai. To ngin ïoh ïa ka jingkyrmen ha ka jingim haba ngi bud ïa U Trai. Namar U Trai un ïalam ïa kiba bud ïa u sha ka hima ki bneng. Nga pynlong ruh ka jingkhot na ka bynta kito ki bym pat shim ïa u sienjam ban bud ïa U Trai Jisu. Kynmaw ko ki paralok ba ïeit, ba U Jisu dei tang ma u ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim de. Dei tang ma u ka lynti sha U Kpa. Na kata ka daw, ka khyllipmat kaba phi shim ïa u sienjam ban bud ïa U Jisu, kata keiñ kan dei ka khyllipmat kaba U Jisu un ïalam ïa phi sha ka jingim kaba bymjukut. Khlem U Jisu, lane lada ngim ngeit sha U Jisu, ngin ym lah da shisha ban ïoh ïa ka hima ki bneng. Bad ha ka shithi u Paul sha u Titus ngan pule, ha ka lynnong kaba 3 bad ka dkhot kaba 7 ka ong kumne. Ka shithi u Paul sha u Titus, ha ka lynnong kaba 3 bad ka dkhot kaba 7. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, ngan pule ha kane ka por. Uba haba la pynksan ïa ngi da kata ka jingaiei jong u, yn ïoh pynlong ïa ngi ki nongïoh pateng, katba kum kata ka jingkyrmen Ka jingim bymjukut. Paralok ba ïeit, ka ktien jong U Blei ka ong ba la pynksan ïa ngi da kata ka jingaiei jong u. Ha kiwei ki bynta jong ka ktien jong U Blei ka ong ba la pynksan ïa ngi da ka snam ka jong u Jisu. Ngi kylla long kita ki nongïoh pateng ki jong u Khrist. Ngi kylla long kita ki khun ki jong U Blei. Na kata ka daw, kata ka jingkyrmen kaba im kaba ngi ïoh ka long ka jingim bymjukut, ka hima ki bneng keiñ. Ha ka shithi ka jong u Ïoannis kaba nyngkong, ha ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 25 ka ong kumne. Ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis, ka lynnong kaba 2, bad ha ka dkhot kaba 25, ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Te kane ka long kata ka jingkular ïa kaba la kular ha ngi, ka jingim bymjukut keiñ. Ka jingkular kaba khraw kaba U Blei u la kular ïa kita kiba kloi ban bud ïa u Jisu Khrist, ka dei ka jingim kaba bymjukut. Ka jingim ka bymjukut, lane ka jingim ka bym don shuh ka jingkut ha ka. Kata keiñ ka dei ka jingkyrmen ïa kiba ngeit ha u Jisu Khrist, ïa kita ki briew kiba kloi ban bud ïa u Trai Jisu. Ha kajuh hi ka shithi, ha ka lynnong kaba 5, bad ha ka dkhot kaba 11 ka ong kumne. Te kane ka long kata ka jingphla ba U Blei u la ai ha ngi ïa ka jingim bymjukut. Kane ka jingim ka long u Khun jong u. Uta u bym don, uta uba don ïa u Khun u don ka jingim, uta u bym don ïa u Khun U Blei um don ka jingim, um don kata ka jingim ha u. Paralok ba ïeit, kane ka ktien jong U Blei ka kren shai ha ngi ba ngi ïoh ïa ka jingim bymjukut, ba ngi ïoh ïa kata ka jingim bymjukut dei tang ha u Jisu Khrist keiñ. Bad na kata ka daw, nga kren ha kane ka por ïa ka jingkyrkhu ban bud ïa u Trai Jisu. Ka bynta kaba nyngkong kaba nga la kren ka long, haba bud ïa u Trai, hap ban ïehnoh ïa kiei kiei kiba ngi sngewtynnat lane ngi ïeit. Lehse don hapdeng jong phi, phi don kano kano kaba phi sngewtynnat lane phi ïeit ïa. Lehse don hapdeng jong phi, phi ïeit palat ïa ka pop, phi ïeit palat ïa ka kiad, phi ïeit palat ïa ka jingkwah brai, phi ïeit palat ïa ka jingklim. Haba phi mut shisha ban bud ïa u Trai, phi hap ban ïehnoh ïa kita kiei kiei baroh. Lehse don hapdeng jong phi, phi ïeit palat ïa ka kyrdan, phi ïeit palat ïa ka nam, ïa ka burom, phi ïeit ïa kiei kiei jong ka pyrthei. Kynmaw, haba phi bud ïa u Trai, phi hap ban ïehnoh ïa kita kiba phi ïeit bad kiba phi sngewtynnat. Bad ngi ïohi hangne ka bynta kaba ar kaba ngi la ïakren ha kane ka por ka long, haba bud ïa u Trai Jisu, kynmaw ba ka don ka jingkyrkhu bad ba ka don ka jingsumar na u Trai ha kane ka pyrthei sngi kaba ngi im. U Blei un kyrkhu shispah shah na kaei kaba ngi don. U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi kaba ha la ka sngi, haba ngi shim ïa u sienjam ban bud ïa u Trai. Wat hapdeng ka duriaw, wat hapdeng ka jingkhih phaloh, wat hapdeng ka ding, wat hapdeng kata ka krem jong ki sing, wat hapdeng jong kiba kum kita ki jingïakynduh kiba eh ha ka jingim, U Blei un ai ka jingsuk, U Blei un ai ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Ba ngi la pule ruh, ba ngi la ïapeit ruh ka bynta kaba lai, haba ngi bud ïa u Trai, un ïalam ïa ngi sha ka hima ki bneng. Paralok ba ïeit, ka don ka jingkyrmen. Ka pyrthei kaba ngi im ka dei tang ka ïing shong basa. Ha kawei ka sngi ngi hap ban ïehnoh ïa kane ka pyrthei kaba ngi im. Ngim tip lano ngin leit na kane ka pyrthei, ngim tip lano ngin ïap na kane ka pyrthei. Hynrei kynmaw, pynthikna ïa la ka jong ka jingim. Haba phi bud ïa u Trai, u Trai un ïalam ïa phi sha ka hima ki bneng. Pynlong ïa ka jingkut jingmut ha kane ka khyllipmat ban bud ïa u Jisu naduh ka dohnud baroh. To ngan pyndem lang ha ka jingduwai ha kane ka por. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ban ainguh ïa me ha kane ka khyllipmat jong kane ka sngi. Ainguh kein ko Trai na ka bynta kine ki paralok bad ki mynsiem ba kordor, kiba peit ïa kane ka channel, kiba sngap ïa kane ka khubor kein ko Trai. Ïarap ïa ki kein ko Trai ba kin sngewthuh ba ka don ka jingkyrkhu ha ban bud ïa me kein ko Trai. Bad ban bud ïa me ki donkam ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh kiba ki ïeit bad kiba sngewbha eh. Khamtam kita kiba long ki jingkhanglad khanglynti ïa ki, ïa kaba kin ïohi ïa ka burom ka jong me keiñ ko Trai. Kita kiba shim noh ïa ki jaka ka jong me keiñ ko Trai. Bad A Blei jong nga, ïarap ïa ki ba kin sngewthuh haba kin bud ïa me Trai, ka don ka jingkyrkhu, ka don ka jingsumar kaba na me. Ïarap ïa ki ba kin sngewthuh keiñ ko Trai, ba kin bud ïa me keiñ ko Trai, ka don ka jingkyrmen, kata ka long ka jingim bymjukut. Bad A Blei jong nga Trai, lada don na pdeng jong ki ha kane ka por keiñ ko Trai ki bym pat shim ïa u sienjam ban bud ïa me. Lehse ki dang ïaid ha la ka jong ka lynti, lehse ki dang ïaid ha la ka jong ka jingshemphang Trai. Ïarap ïa ki ba kin shim ïa u sienjam keiñ ko Trai, ba kin sngewthuh keiñ ko Trai, lada kim bud ïa me kin poi sha ka jingïap kaba bymjukut, kaba long ka dujok ding. Hynrei haba kin bud ïa me kin ïoh ïa ka hima ki bneng bad ka jingim bymjukut. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid bad kaba khraw tam ka jong me. Ha kyrteng U Jisu ngi duwai bad ngi pan ïa kine baroh. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.